Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki khna school ka Sinat Higher Secondary School bat kino hikai kile shat kemen hadian belayo ek result SSLC hak baga school kalawan hak kedan bakhandai hapo ka top 20 lingba kadudawa Eliana S Nongrum kadudawa haba aimen sia mikiwe ki para khna kalong baga bakong san kadon kamban shanya ha ublei nangta bandom bu teng ni kijing pule bat ban omle ran ban kali na kino hikai habadon kam jingirap bat ban pule bha nadu basdang sedam kalong baga CM guidebook kay rabha namar ki bun ki MCQ ki bawan Henry ki don ki subject ki bakimwan na kadega kon kumta kalong ba omdei ban shanya tang na ka CM guidebook Henry ban puleru na ka kon Dava Eliana Suciang Nongrum. Kani ka exam sedang dan apa yo position kandai. So komen ni kong ai ngo yu beli mo bla dan kan bla era yang awat bla sendiri ai na kani mo nantai ai ngo yang tak kimi ka sanga baki para baro ki bala ka shan chai ngandu basrang snam nantaru iki bahi sam baro ki bawan ai mensim yang ki wan mandoi lambat ngaban ka shan yang nantaru kam iki no hikai romo ki bala ashisha baro nanta dangadan kunu ka dijenjaru ki la shan ka por betai ben pen yang tai mamru iba no pasang sama kai mau ni baro ba le metric mo ila awan ya awan kran men ai mensim men ya kat ni nang tahu iki nang elam jang ka balang ki bala awan men doi lam baka shabangan tho ki exam ki boyo phone ru ko por sha ko por ai mensim na Lagu itu aku beri. Iko forte mo nga yale himan ba masaman school de nga di sham to de nga shong shpang de nga yale himan krakot kat bala no bon school hadu banda da ni be kum to hi te ka kamru na ya phi hi khande de tang bo ni stam te ki parahi ki la ong yang amle le ngin pende mi kam jok phi krakot mo le ha tak ki la era sha nga ta ka yang te na yo khambon ka por ban krakot khana school ma kiching ete kidan ba hima kidan hi ki subject ki ba kham nga ne ki ba smo ki ba kham jinjar ban yu tang ba khaban kongsan ete ki ban le do basdang ten do basdang snam di ban le last minute ki mo kata hi nga la khat phan ki la ong hi ki mi khpa ki ong nga ba nga di ban le do basdang snam bangan sok ma tinga yele kata hi kat bala kat ba yo anang puli nga yu tir don ching ru ala form ikinong hikai hi ngata ki kidan hi hinman jangama ki bashi ra na teng ki subject kum kan ma science tang adani e ta ki nang hikai ru hangi ki long ki le bha hati ki lai kai bha ki ai ki notes ki lai batai paro ta dan jing kli ha ki ru ki la batai bha ki la sham por ban kli ngi te kata ya ra phana mar kominang teng isnu le ran hi mo ban ki jaki ta ma ki pat la on be different e krani ngi mo kata ya ra pha chan ki ji eti kidan hi tang ba nga shwe le ban le kat bangala kat ba nga ai bas tahi ka ba kongsan eti ki ban shanya ho play hi mangta ba pin ai the best message of pite ba kanum dan ma adala dep thought pinum dong ani dang alex kate kata hi ba don kam pin ba finom bo tekniki kijing puli jong phi nai ong ane da sai le shisni le kata kasni hi nang ta the fidan ko no kijing e wat eran kin ban kili no hikai namar kan yarap hai pi teng fidan ko wei and then pi ong em le tang ba dim pisi jang pi ba den di an te kata hi ban puli bha madu sang sam nai bo teng kata hi ba kam nam kam ka yarap hi tang ba ka CM kala yarap hama ka kidbun ki MCQs ki wanang tu tang ba kidan ni pada kum ki wiki subject kum ka social ki ba wana ka book te kum hata pa difficulty tang na CM impact te na jin ja
một hỏi cái tu cái cái chính ram đi phim puli tang tu cái cái ban yarak ipi tang bakam di ong damin bak phim puli te nga pa ban ong buruk ki ba dang prepare ni exam ma hỏi cái dan kasim impact and cái yarak lu tang ba puli na ka bak watch ni atang kasim impact na ma ke mwan te pila janjal ma pi te nga ka ban ong ki ba ke jing trish tom pi happy te ban trish tom de pi ka on ko shakhamat dang ba ki set ong ma kam dan there's no substitution for hard work tinga ko ban ông ấy kia cũng chui cái cái puli ha na liam chung mình ta thì kadang perkat iki bang ka ban na mar kum ko perthe man ta ki bon mo ki career streams wala ban let ti kadang perkat kadang pet ke ban ya ha yang ke bang sultanat bang tre tang bang ka ban kanu bang ale ka bang tre ka kam ka bang sultanat ka bang ala ban pa ta ka kam bang ala ban le ha tu kata hi